ki parablik baroh hagabanong kom nagalang juga Balang Presbyterian Lumshyiap ai U Blei pi hakatem jo trai ba nok jingeh discourse ba nagalang juga Balang khot sngewbha pi ki parablik ye ka definition mata ba ni ga Balang hagani ka Bible study U Blei istai berkerku ye ga por ba ingin skema kan ga jingerku nangam ta juga lang baroh hagabangi sayo ikabangi puson ye ktien ga jong Blei shawangin ya chapran dongin ya duai U Blei bo kwa sngewbha hamleng ni ayo em ka trai lo majani janne ka bamala pala ni Balang ni Lumshyiap ya ka bangin yo amdon ni ga Bible study wat nya ayo kan rat em na mala ka ko e ka ji mujoni bat ka mala ayo hangi ka ktien ka em ka janna ka balong maka ka kan rat ka bat ka shambo ni ka ji em ka jomi ka bangin em khani ka slaju ka thai ya rat ini habang ye pusan ni ka ktien ka janna ka ni janne chat bar ni do musim ko janna padahal kat dengan kuat orang sa, IT hakik santi Blei ki berbar berjana. Akan jauh try untuk jingeh diskusi doai. Amen. Ki parablik baroh kabentang ktien ke jong Blei ka bang kwa ya ka bang yo bang pusan lang ka ni jamin. Kalong nak kitab ba Khronikl. Lynnong ka ba ko baroh koi. Nak kitab ba Khronikl. Lynnong ka ba ko baroh koi. Bat ngalabu ya ka topik hagan ni jamin ban job ya jingeh. Ki parablik baroh kani ka jingeh tu khana naga Bible ka ya thu ini ba khun ki jong Blei. Idon ka jingeh ka khral. Bat ka jingeh kalong shabar naga jingla ka jongki. Ka jingeh ba kin sha penjot. Ka jingeh ba kim don bo. Lani ka jingla ba kin khang lani ba kin yale. Kajing hakabakim te kumno bakin le hakata kapor hakabakum kata kapor coba jingdo jingkaman kipai U Blei banyo yak jingera kabakwa kani kajing itu khana kasbang hakaba kun isel don ni kajing shep yang berkajing kawei hakaman ko rekat bangidan puli yang ga bentana kin jong Blei bat hakabakut niu bakadon ga jingkaman da jingero. Idon ka jingkemen da ka jingero. Kati ka jingito khana shaphang wei usiem jura ujeho shaphat bat uni usiem hakapakum ka taka por jo ka jingjen jar uphai U Blei bat ula duai. Ablei jongi hatu madam bisyare ki namagim don bor banele ya uni upai ba ubalawan banele yangi. Lemne ngim tip ayu ngin le ndrek khmat jongi ki phai hami kata kalong gajing duai ga jomuni usim but haswa begin pois kan ga bentana kin jong Blei lungkot haswa bankha yo ni usim jeho shapan dikal arjak jong ki khon isel gilong kawei ka hima handrai namar ga jingbam yai ne jong usim Solomon U Blei ulapani ya bentano ya kahima haki artani kata kahima ga basatai ka bahab hapo kahima Israel bat kahima ga basati ka bagi khot kahima Juda bat yang ni kahima Juda lasen syar da usiem Rehoboam usiem Abijah usiem Asa bat usiem Jehoshaphat napdeng gidi kisiem don kibayat bat U Blei bat don ru napdeng joki kibam ya bat U Blei u Asa bat Jehoshaphat kilong ki abut kisiem kibala ya hakelti ke jong U Blei usiem Jehoshaphat ulong khon jong usiem Asa bat uni u usiem ubasal jong kahima Juda ubalong usiem ubabha bat ubasetieng ya U Blei ubaim ulhe asan kumu breu jong jinget hakaba ulayo kajingkai na ukpa ju bat kahima Juda hapo kajing sechar ju kalaroi bat kalaman ha handrei kadon kawei kajinge kaba kahima Juda kaya kendo bat kata kalong ha kani kata khot kabanung kom miu hangtu ba kikhon mo bat kikhon aman lembru bat kikat tu ne kinong arman kilawan manila thma ya Jehoshaphat
Habangi pai ya kan khot. Bat ya kan londong hi nadu kalau dakar khot ke benung terte. Niu I ya kan ktien. Te kalaja hadir kan dia. Kasdang dai dai ktien. Te kalaja hadir kan dia. Bat ngidan ka meninya pet ni kini ya ini ktien. Haswa begini ya sikma. Te kalaja hadir kan dia. I kumba ka penpau bakadon ka ei kabalaja haswa jomani. Mat haswa jomani kidan ki ardli gijingcha. Gijingcha ka mankom ujeho syafat pula ya telok bat usia ma aham. Banyar bat ulale ya kabamda ya khmat utrai. Bat prophet jong U Blei ujehu ulakren. Hakabar Khronikl ka nong ka khadar ka khot ka khada kabar hantu long. Hatu medai banyarap ya kibaman. Bat ban it ya kita kibasyun ya utrai. Bat ka benta ka baar hasya ban poi ka ni ka benta. Kadai ha ka tu ka lynnong ka ba khat khandai. Ka khot ka ba saw haru ka ba kawei. Ha ka ba layathu yani ba usim Jehoshaphat ulawan lam ya kipat ba sya utrai. Ula thong kitang bisal bat ban le na ka benta utrai. Bat syet jingu ya utrai. Bat kani ka benta kalandong ka ba arpo kadai ka jingcha hadir jogin ki artli. Bat kani ka benta niu I ya ka jingeh jong jingwan herthma jong kinong mowa kinong aman bat kibasyong ha ulum sir kata kinong edom. Kini kilai kan hun kidai kijat benriu kiba U Blei ulah hukum ya ki khon Israel hadir makilami negeri Egypt. Makinung herthma dani penjat naki hanrei ban yat lat naki ila ban syem ya kene na ka kitab jingeh kalau nang ba arpo khot ka ba khat sa haru ka ba kawei ba kumju na ka kitab Deuteronomy kalau nang ba ar ka ba sa nang ta ba khot ka ba khandai bat ka khot ka ba khat khandai. Kini kilai hima kilawan banyale ya ka jura na ka benta ba syathi ka duriau bayat da ka kan hun ba bat kiladon Bahasahon tamar hasason tamar lani kabakiong ke engidi kabalong shiski lenti na juda badai kani kabalabu ya kajige kabakrao hadin ba usim Jehoshaphat ulatip ya kani kajige bakini kilai kan hun kilawan banyade yau banya kahima kajuku. Bat kalabu yu hagajin ka bakhram hagada kapor di parat mek paro midon hagenti ka benta ka bakum ka ri bagajat nulio ka imlang ka salang di palang gijongi bat kilongyen kilongsan gijongi ni kandu egawi gajin ka bakhram nagani ka khram jipang jong coronavirus. Bat kaniru ka pensayong ini. Harga basutan at kalong ba ustim Jehoshaphat kabum na takapor. Ula job ya gani ka jingeh ka khram. Bat mentang ya pet lang ba jong ka lynnong. Kumno ba umi ustim Jehoshaphat ula job ya gani ka jingeh. Kabenta ka banangkong ka bangiyo I ba ustim Jehoshaphat ula le ha ka ba ula yo ya ka job. Bat kata kalong ulawan ya utrai. Usim Jehoshaphat ulawat ya utrai. Dalangi puli dan kalanong gabalai hadu kalanong gabakhatlai. Bat Jehoshaphat ula ktien bat ula IT tadi banwat ya utrai. Bat ula penmenaga jingsya jingin haga juda baroh. Kata kaba usim Jehoshaphat ula le ula ktien ula IT ulawat bat ula penmenaga jingsya jingin. Kai kerespon ke bawah layo nak ikut Israel. Berkata kalong, ikut di juda nak kaleng kisnong, kilaya lumlang, banwat ya U Blei. Banyo ya kajingnya lam U Blei. Nang bakin tip ke bakin le. Bat ke bakam sutunat hang ni kalong. Bangayu I ba usim Jehoshaphat. Ulaya lam ya kajingwai. Inlap hakalat khot ke basan. Habaran nabi juga disdang
banyale hi hagaman ko kat bangidanga habangin la kajulong borokon mangi phai shakilo bino gibor banginyo ichingra bat kumjuru mi phai sha U Blei habangi so ko bangin la banyale kata kachime ngidei ban ktien ngidei ban IT ban wa U Blei bat hakajuk aporu habakata kajuk kalong syabakula nidan kamro wa bangin sha jingeh da kawei mangin lumlang kumi khun bijong U Blei bat haba ninya peknya yang ni jingwa ke jong Jehoshaphat jikut khot ni kap tu kan itu ki benta ki batan kam bakani kat khot nagaktin ke jong Blei ka hikaya ni hagani kapor ka jingwa ke jong sim Jehoshaphat ka kan khot yakin ni ki benta har ka benta ka ban kom usim Jehoshaphat usdang da ka ukan mau ya ka jing khrau ke jong Blei kane ngilam ha tu ka khot ka ban reu ha ka ba usim Jehoshaphat ulong atrai U Blei ikpa jungi mememlong U Blei habneng bat mememlong unong sensyar halo ki hima ki jat ban reu baroh bat ha ka khri jong me kalong ka bor bat ka jingla kumta ba omdan bala ban jeng persya ne hangni usim Jehoshaphat ukan ma we ka jing khla ko jong Blei mar ba uni U Blei ba shang habneng U Blei ma uba sensyar ye ki hima jong ko thai U Blei ma badan bor bat ubala bat omdan bala banile persya yang ni U Blei miyu bu usim Jehoshaphat wat apne ngata ka jingeh ka udan hari utibru ba udan ya U Blei bat ka basau kemat kalong ba usim Jehoshaphat uklam pelet jimbot hagi jingeh ki jong Andrei la pelet jimbot ha U Blei ba unyo ye jingeh dapat tak apa hak jing tu baik jom usim Jehoshaphat niu ba ukan mau ye ke jikular ke jong Blei ukan mau ye ke jikular ke jong Blei nila hak tu ka dekhot ka banyo ka dekhot ka phra ka dekhot ka khanda Jehoshaphat ukan mau ya kari hak ba U Blei jumi memang simla beno ya kita ki basom hagan gari khamat ki bri jome ki Israel bat mela ai yaka hau sambai Abraham ulok jome halakarta usim Jehoshaphat ukan mau ya kicingkular ba U Blei ulakular hau Abraham ban ai gari haki haki namwe kata ka jingkan mau ka jong usim Jehoshaphat ya kicingkular ka jong U Blei haki kepatun dan bijong Nanta sakawai pat kaba usim Jehoshaphat ukan mau ke cingkular ke jong Blei baka takalong ya ke cingkular hakabaya dai baka temple ba U Blei ulakular ha Solomon ba unyada hakipor ka jingeh kala banloh ka por baka dan katma dan ka dan ka klam dan ka nemsneu ba unyada da kibriu ki jong u ki phaishu kan khot ka ba pran tu bat kilai shom haga bat haba kila thau ya me ka jaga kantang jaga kerteng jome kila ya on lada ka basniu ka wanani ka watlam ka jimbishar ni ka khlam lani ka namsniu yin hakmat kan ka yin bat hakmat jome nama ka kerteng jome ka lom hagan ka yin bat yin perta hami ha ka jingjin jar jomi teman snow bat nan pende kata kalong kaba usim Jehoshaphat ulakan mau ye kejikular ke jong Blei ukan mau ye kari ukan mau ye kejikular ke jong Blei lima Solomon bat kata kalong temple kabenta kaba lai kaba ngilap nagan ka benta nak tin ke jong Blei kaba haka jing doi ke jong usim Jehoshaphat kalong ba ulakan mau ye kejikular Blei ba unya da ye kon Israel usim Jehoshaphat ukan mau ya ke cingkular U Blei ba uni U Blei unia da ya ki kon Israel nak kata kada uni usim Jehoshaphat upentet ya gani ke cinga ka unta ha uni U Blei ka kada khot ka basipo bat ka khatwei tementa kami ikon aman bat bawang bat lumsel ya ka mem simlasha ya ki Israel ban hert mahaki
Aba kilawan nagri Egypt. Nre kilayat yarno yaki. Bat kimshim lapan jat yaki. Hakmi kumno ki ainong yani. Bakiwan beno yani. Naga jingyo kenti jome. Ya kabamela ayani. Banyo pateng yaka. Kata kade kabang yo I hari kada khot ka bashipho ba kada khot ka bakhanwe. Usim Josephat ka basmotan ka long ba ukhlom wat daw. Manthrum yau ne Blei. Hendrai u yathu ia gani ka jingeh kumba kalong. Hau Blei. Kijing kular ki jong Blei. Ni kenmal. Makidon kat bat ni. Bat kalong tip kum ka tu ka checkbook. Bala ngimla bandro ya kapisa katu ka checkbook kamlan chimbo ka checkbook ka don kam sisien bala ayani ba ni don kam man lek sabang bandro ya kapisa ba hanta ka don chimbo ba kijing kular kijong Blei ru kilong haga ta ko kijing kular kijong Blei kila don nadu ka basbang ba ka don kam ngi bangin kenma ya ka ba di ka bagin pentip shaw Blei man kenma ya ka kijing kular ka Blei la kular na ta jumi Kabenta ka wasaw ka pagkakot ka jingruay ka jang Muslim Jehoshaphat. Kalon ba ula kerpat ya U Blei. Ba unyale na kamuna jonghi. Kumangila om na ka baswan. Bahagan ka khot ka bakhat ar. Muslim Jehoshaphat haba ulamat ya kani jikna. Ula dawai sa U Blei ba ula om au Blei jongi. Ato men om bisyar ki. Namagim don bor banyale yang diupat ba bakhlaw. Ubawan banyale yangi. Lemlengim tip ayung ngile. Regi khmat jumi kilong hani. Kata kalau ngajingruai ka jong Muslim Jehoshaphat. Yu I balamba kani ngajingruai. Muslim Jehoshaphat tip. Baga ne ka jingeh kalau shabar na ka jingla ka jingla. Shabar na ka jingla jong dikhon. Bat ka hima juga. Bat haka juga po tip unle kumno ye kani ka jingeh. Ukram om ya U Blei ka ei ka ba U Blei badle. Rega jinggerpat ya U Blei ba onyara ba kata kalong klem ga jing ki jing mot Blei da jing skos I para mek baroh Yu I lembaga ni khot kapan ke mau ni ba bang mat ya kan ga jing ya ka kum ni kapor jong ga jing ya katon kam nang kong ni bagin wat ya U Blei wat ya U Blei ni dan kam man siap jing ya U Blei ban IT ya U Blei ba kapan kamu ini yang bangin pemena yang bangin syak jing kapan kamu ini bangin sebang bangin kemau yang jing khawor ba jong Blei maka ni jing pan khon ga bangin kan do menta kanum don bor bani nujo wa U Blei bangin syakri U Blei ba khawor bangin kemau yang kita jing kular ga U Blei ula kular ni ba u unyada ini barun pelat ini. Makin mau ya U Blei. Bahkan ni kajing kalau syabar makajing mak. Kongki khun jokari ni syakir. Manis itu makani kajing pang kalau basar kai adu kata apa. Bat kalau syembru ya kajing em jeng lebon. Bat ni syakir bayo kawan kajing em jeng. Kawan haki longing jeng. Kawan kisnong kita bujumi. Makum ta ni syakir. Rei ni ban pentip ya gani U Blei. Bat bangin ongru. Makani kalau syaban maka jingla bujumi. Bat kabangila ban le menta kalau bangin thai. Syame U Blei ya bangin syakir. Nangka apa kabenta sekawai pat kabenta ka bangin ya gani kabenta na kitin ka U Blei. Miyu I bahkan khot ka bakhat sa hor ka bakhat khnai. Hadirin bagi Muslim Jehoshaphat ula duai hau Blei U Blei ula jebak bat om tan ba U Blei ula jebak Muslim Jehoshaphat ula pdeng ru ya kata ktien jong tuai agar khot ka bakhat sar ka bakhat khandai Yu I hendo ba U Blei wang tu snap ki baroh wat shaptim nim le kawei kathma kamri ka jompi rega di ka jonga ong tuai Nakatala uang tu kilit her banele eki penkre ilade daga piyang te U Blei undang rangkat bapi
Gata ka ktien kaba wan na U Blei. Bat usim Jehoshaphat ula priang ya king na jong turai. Bat ula le kumta. Bat kata kalau ngba semua tanah Tuhan berkata. Haba kila duai kiap ya U Blei. Kei kaba kuat lagi. Bat U Blei ukuran kumno yaki. Hapning ga jingeh. Bat kata kalau ngba jingkola ga jong ba un pelai. Haba U Blei wong sngap ya ktien ga jong. Ya ktien ga jong ai. Wat shit dia. Sngap ya ktien ga jong ai. Wat shit dia. Bat kum bikon jong ari. Nidan ka man smotho ya gani. Wangi pai sha U Blei. Ka jingduai. Kanuman pai tali. Habangi pai sha U Blei. Di jingduai jongi. Kinuman pai tali. Bat U Blei ukran hangi. Bat wakran ru hangi. Desi kila bat ong kumno U Blei ukran lagi hagani gipo. Idon shibun. Isorkar kila penkre kila jingera. Kini kiru start. Bat kiru shempang. Yagan gicingpang. Kila ashibun gicimut. Yangi kemkiran somshnong. Kei kebangi day banlet. Banyada ilade. Nagani gakhinan jingpang. Bat kabadan kami galon. Habangi layo ya kata jingput. Bidon kamangin sngap. Bat ya kabangin komu. Bat daga bangi aturela. Image kan. Makanya kanlong manginela, mangin la, ya kabangin ila persya. Ya kan gakhinan jingpang. Kumba Jehoshaphat layo juba na U Blei. Berulah diam lu ktien na jong Blei. Kadon kamu yani bahabangi layo ya gajing petek, bah ya gajing petha. Dan kamu bangin pediang ya ka, bah ka bangin na. Sangawai pat ka benta. Ba semua tanat. Ka bangilap nakan ka khot ka ba arpo hadu ka ba kawei. Bahadir ba usim Jehoshaphat layo ya juba pat ulah pediang ya ktien na jong tuan. Ka ke ba ulah le. Hakabakum kata kapor coba cek bat kejingan jar. Kalong bau sim Jehoshaphat rengkap bau tau patlang. Gila mani yo try. Gila mani yo try bat wayaro yo try. Gila kedang step hakabalasai bat gila landi sabar. Usim Jehoshaphat ulayang bat ulang. Tunget pi yo Blei. Kumta untuk skem pi. Tunget ikinong itu lupa. Kumta pinman ha. Bakom tanak ba ulah tungru ya kita tu kan ingot bakin long ialam jirwai ya kaban raya ro yo try bat kilo to ainu yo try nama ka jing isne jung kan ya jirwai kan mau ki para ngai bakum ka takapor ba usim Jehoshaphat kapne ngajung bakata ka jing kala pen thakle yo bat kala pen syati mo ka ba tip ka ka ba uli banna handrai hadian baula yo snow ya ktien na jong Blei. Ulah diangnya ka. Bat ulah mani ya Blei. Kamdan kanu ka ba Jehoshaphat lani kipat ba mongjuda gila banle. Lani bakin ya le ikinong mission. Tretang ka wei ba gila banle hakat kapor. Bakata kalong bakin duai ya kacingera ko jong Blei. Bat habakila syanya hau Blei. Ya kacingera. Dah bagi loyo snow na uturai, bau kular bagat ma kamde ke joki, handrai kadi ka jong uturai, hakap kum beto kapor, kinong jura, kidon ye kaman ong kumde, saka epa mangin le, beritang mangin mani ya uturai, bakan hirgol majing khot, bakani ka ktien ke jong Blei ka hikayan, bahakum kani kapor, idan kam mangin ken mau yo Blei. Ban mani U Blei haki ying kisan bijoni. Ban mani U Blei haka manusia. Bat ka basisha. Bangin mani U Blei put labat sini. Compare dengan gajing kalong hadukan no. Kali tips kem. Ba uli U Blei ya obang imani. Unong ino ini bat umpelai ini. Kai ka bami nangka. Hadian bakila mani U try. Hadakot ka ba ar po hadu ka ba puson. Kaya tu ini bahagian bagi kun ki pat ba nong jura rengkat berusim Jehoshaphat kila raya ro ya utrai ulele nakam ta joki bat kita ki nong shun ka ba phala kalong kila yale paramaki bat kila ya penyap paramaki bat kap kamdan kam ni ki nong jura
Makin yelek persya lagi. Mau try de kabor ke bapua. Ulah penlong yaki longsur. Makin yelek paramaki. Bat banyak paramaki. Nama kata-kata mengenai mungkin syanya awal. Kau bagi kun Israel kila syanya. Niyong iya kan dengan cincong. Hadiah bagi lamani U Blei. Nama U Blei ulah kula. Baka terakam dia kejongki. Mereka jongan kamu try. Nama kata marau. What shit ye. Miyu yang ni, ba U Blei ulayale nakam tajoki. Ba kabaki kile banle kalong, tang makin susah, bat mani yang try. Miyu on tu ba haden baki deki nongshur kila yang penyak paramaki, kila dom sibur di jinguti. Bat ya gani ka jinguti, lashim sub daki nongjura. Manila aman yung iru bakal mengila aman om bakal ni kan jingker ku kaba U Blei ulakar ku yang jura. Hakaba kimdat kan manila rekila yo pa ya kita ki jingyo kenti kaba kita ki nongshun kila wanlang. Mat kalong ka jingker ku ya ki brio bat ya ki nongjura hal dekapor. Mat kun ki para pengen baroh hateng semua bagai ni kajnya. Kalau penduduk ini kita pun kita tak. Kinong tre bala kimla asyuk bandel bala. Nama bakilah hatam songyen. Kinong rat kimla asyuk bandel rat. Kita badon haki jika pulih kimla asyuk ikaban petani jing pulih joki. Matkum dadar ter lapen sale lo. Haki pun kita tak. Bala bangi berkat jisen berkat ni so bagani kalau nggak jing rono. Ya kajin ini jomi. Rengitip makano kabangi mat kajiknya kadang ber kecil ko kajiknya jami habangi sim ya ka to mangabo habangi habangi sim positif ka bet ya kamar yang saudang jumi jakno kajiknya ko hadin bala same anu ke baro kamban kajing jabo kamban kajing penjabo ya kan kamban kajing lombrio ban yoi ya kajing ta jo ka bay mari bat kelas sang banku lembah kini kinyat sini, hagabalan kajing sangat, hagarihi baroh kami. Bat kani kayarap ya kami marian, bahkan yok biang ya kabor juga. Bat haba kami marian kalau yok ya kabor juga. Kemasa alam berjigakku yang iki beliau, kibain akan ngaslau cuma posai. Bat kabenta kabakatu kabangilap nagani ktien kajong mulai kalong. Hagar khot kaba apun rewat kar khot kaba laiko. Haden ba U Blei ula pelat yaki nongjura nakata kajene nongjura berkat ba usim jauh cepat kila aingu U Blei. Atau nong kaba apun rew hadu hagar khot kaba apun rew hadu kaba laiko. Loong ba haga sgi kaba saw kila lumlang haga tem beraka man aingu yotrai. Bat kalau baca tim jong lagi ya tu susu, bagi alih payro segi jong yang kisah dah kajikan. Bat kajing set ting utrai, kalau long habaro hinam jura. Kata kalau bas kau tenang, jauh sepah, bat ya kikon, jura hak tu makmur. Hati yang macam lama dia bercakap. Jam tip kumno kini lek persya ini bercakap. Terkikan mau tam kawei, berkata kalau makin pay show leh, banyo bercakap. U Blei ulah semua ulah snap ya kajing ruai berjumpi. Bat ulang kani kalau katma cuma kamlei katma berjumpi. Bat ulah pelat ya kikun Israel nang tangan cuma. Bat keba sotar kalong bagi kikun Israel kila mani yutrai. Bat om tanggap ta hadir balakut kata katma kila aimu pat ya U Blei namar yaki baroh ke U Blei balai akan cuma berjumpa. Kalau suatu tolong bagi lamani U Blei syua katma, bat hadin jom katma. Kekamram macam U Blei kalau ban pernah, bat kekamram jom kini mencura hakat kapal tolong, ban mani bat ainu U Blei. Ki para pemilik baroh, kumkari berkecelah hi baroh kawei. Ngilamat ikan ngecingnya. Kaki yang kisah, kaya melanggar salah.
kejingkeli ke babi hari kapur ngilanang ne mangin aingo yo blei kado benta ngidang yo ke ban badi ngidang yo ke jikot ke jingeh ngidang yo kalat ke mangin syakri yo blei ngilanang ne mangin aingo yo blei hakreng kani kapur jam jingeh kumba di khot Israel tengkat berusin Jehoshaphat kila aingo yo blei baksa kawei kabang ni ham ambu cimut makane ke jingeh kabang ni kenduk mata dan takut kawei kasni bat haba kata ke jingeh kalakon ngin kan mau na mi kabangin aingo yo blei kata kalau majikli kabang akuat ambu na kam ta jong ilang baroh di para bangit kani ke Bible study lamba ke kitab dan Khronikl dan mangga arko baroh kawei kahika yang bahaka por jong jingeh ngin kan mau bangin wa yo blei bahaka por jong jingeh ngin kan mau bangin duai yo blei bahaka por jong jingeh ngin kan mau yang jingkolar ke jong blei bahaka por jong jingeh ngin kan mau yang jingkolar ko blei unyada jangi kubi khori jong bahaka por jong jingeh ngin kan mau ban kerpat yo blei ba unyala nakap ta jong bat hanta habang ikan mau ya blei unjubab yani mana ba unjubab ni kroi ne amang pdeng ya kecil jong tuai bat man mani ya ni tuai bat hadien bang lamane ya bat man aingo ya hadien baki ke baroh kilakon kini kilong kijikeli kebakane ka bentana aktif jong blei ka hikaya di hakani kapor bat hakabangin perkut ngiyoi balang bagan ktien na jong blei usim Jehoshaphat hakibri uladai wei nagiriu khrau handrei hakamat jong blei umlong hakabar ulapan pau bagani kejing along syabar na kejing la pachmo wa war kejing ran ko jong blei mangiru kum kibrio habangi hagini gisni jong kejing kala banlong bangila banla hakamat jong brio para brio habangi nu jo para brio andre habangi pe ya kan ngajik detang ublei ubala bat kumta ni dan kamangin phai so ublei man wa ki bat habaki jing kiwan kadon kamani bangin wa yo prai coba saya agar lumang gawasan pusat dari khot ke bandrio ke banyo wong tua pi yo prai wa yu ka badanga konsen tukar pa yu ka pa ulah hasan to ubaman ni no elak lenti komjuru om tamangin wa yu trai dan kamu bangin pedret banduai ba ban thai no na kita lenti bamban joni te u blei un snow un mapu ki pop joni ba un khia ya ka joni om ka kitab Khronikl banyo ka khot ka khatsa kata kaba ublei kula ni bagian kabro bani mane ba yaro yo ublei kaba Joshua wong ha kitab hagal nang ba aku saw ka khatsan babanga ba kayeng jonga ngin syakri yo plai ba bangin kemau bangin aingo yo ublei habala ko kijing ba kijing jar ong kijing waisam no san ko khatsan ba to khot kerpat hanga agaski kijing jar ngan pelat ini teman peran burom ya kini kilong kijing khot habang layo bangin puson yang ni ktien jong blei to beli isne man kerku yang ilang baroh isne man kerku ya piro ki balapet ki video blei kijing su ko nan ka ba phi aki isne jong phi para me baroh ni ko is ka banta ka bangin yo man rai no ini Bible study bat ni ayo yo blei bo ialam ni daru wastan bat haru ka kati ya bangin sio ma pamai bat magaleng juga balang berkemah yang epi para pemain ya kalau kerja kita manusia anu boleh balik kawan penolong ru ikijing kawai ikijing sen joki lagi por baroh atau baju suka jong boleh kan dia masih cari aku menikah por jong ya boleh nak kata kaburan jong aman tu ni tu
U Blei bo kpa sngewbha mneng. Ngai go ina katrai hari mengilu ya ngin puson ngin ktien na jong. Kaba hikai ini konrat bah ko jong jingeh ka jing jang. Ngidan kama ngin wa ya me. Ngidan kama konrat ngin wa ya khmat jong. Ngidan kama konrat ngin pentep bakini ke jingeh ilong kampala panek e ka bangila ni la tosha. Bangi tips kama konrat. Kumba me melajuba haus im Jehoshaphat. Ragatma kamlong da jong ni. Dikal kalong da jong me U Blei. Bangi tips kama konrat bagini ke jingeh ka bangi kendu menta. Ragatma kamlong da jong ni konrat. Walangi la persian konrat bangi de khot. Bangi tips kama konrat bangi mlambor. Bangi mlakot konrat ka bangi job ka. Lemda me yarap ni. Bangi ngis kama konrat ka bangi yarap ni ha. Kumkari hi barak we bangi kendu ke jingeh. Bangi pasna. Bangi ngis kama bangi yo ka jing job. Ya ayo ya konrat. Lamba ka ka por ka koror ka bangi yo. Ba isnei man ker kui ni lang baroh konrat. Ba jiksu ka jama konrat yo asin cha po chni. Ya ka bangi yai pasna. Amana klema jo jing jini. Ba di ka bangi shekri ru ya mai por baroh jo jing jini. Ba ka ba wai no jo ka Bible study ka jini. Ni do wai ka jing ba ka jong boleh ka. Ka jing ka jong discuss bo ta ba jing slo ka jong musim ko. Ni ke lain ko kita lain ko jing ko ha wo ni. Kelor ka ba ka balang jama. Lambu ba kiu le kiu ko ka ni ba ka ni sa tra jong ko. Mentan ba chiru ki ba mshko. Amen.